paidbah bekerjaan ya kajing dawa penbet bat penbahaya ke Reservation Policy hakeleng ki jaka kiliami ban ai jing kerjaan hakasngi ba uba arden ulah syak dengan hakmat sekretariat hamau that reshan ki samla ki longkemi bat ki rangba kiliami ban penpau kajing kerjaan lapen long ru ya kajing elang ban pensyai halor kajing dawa ban penbha ya ke Reservation Policy Hadian kajing elang kilia lej airu ya kashiti shau MLA ka mau thareshan uba shakliar warjri uba longru minister ka sorkar bo un kren ha ka sorkar ya kani kamat kabakta ikisam lawat kam hamaliempat kisamla bat kilong kemi kiliami ringkat kaplakat bantur shayeng jong uba roni lingdo MLA bo un kren bat kershan ya kajing penbet thamai ya ka Reservation Policy Tanan. Sila bulan bersujud paidbah. Yes. Musim jabing. Turing kana mayan Diranya. ha amlarem ki paidbah kiliami remti bat kaseng VPP amlarem ban ai ka jing kershan ya ka jing dawa jong kaseng halor kamat jong ka reservation kinong kershan ka VPP namau senram kiliami ban ai ka jing kershan ya ka jing dawa da ka batur shayeng u MLA mau senram uba olan sun ha ka yeng sa jong u hamau lai umshing Ini kan. Kita sengi nyawan lang hani nak liang jong paidbah jong ka Mausunram constituency kadak ban kersian i presiden berangba jong kaseng jong i Voice of the People Party barden basaya moy mentai basong sapngan hatai po smart jong sekretariat di bakaji satngan jong i kalong baksambu por kumta ada kajing saukia nak liang jong i ki dekot jong ka BPP na Mausunram constituency nyawan ban kersian ye i da kabang iwan hani smart ïing jong MLA jong Mausunram constituency iba olan singsun tang ba ka ba ni penpa huni kalong ba imsum layo punya kendu ye nomor ba imsum ladon hayeng bat ngimtip ru sei ba idon ndai wala kata ngi nak penong ya ka sit in demonstration ani ka jing song plan nomor ban penpau ya ka jing sngo benyau jongi ba kung MLA ba dei nak jal bendri jongi khumla ban kren halor kene kamat ka bakta ya kalawe jong kajat bendriu ikun samla namar kata kadaw ni kum ki paidbah juga constituency ni ketui ba sun ba nanis khmat bawa jak ni por bladep ni i ba imsum nala makren ni bat kajing lang prakhat ak sorkar ndai ni ketui ba nanis khmat idi ban kren genya kene ke isu batang nak kadaw bay lalong MLA bak UDP ka trelang hak sorkar namla balong i ben chusnap